Praise the Lord. Ki kambah ke jong blei kim ja ta ki por ke menshwa. Ki kambah ke jong blei ki ja haduh kari ka klimat ka mynta. Khtien ke jong blei ka ong ba kat kita ki bakhat karpat ka kerteng ke jong try kin lat im. Kawi ka jingem brio ka haba ka wan Jesus Christ ka mat ke jingem. Haka klimat ka ba maul ni ka brio ka priang yu Jesus Christ balong kumro prem jongki. Haka ta ka klimat hi ki yo ke jingem ba ka jingem ka ba msat. Namar ka ktien ka jong blai ka ong Jesus ong nga ngalawan ban ai ka jingem ba ka jingem go Jesus ai ka jingem ka barap karhai. This if you bu limit you blai ka sngi. Ngakwa ba dito ifi ka kubol ko bahag along ba U Blei dan limit. How U Blei uday shabar jeng kapor. U Blei udang la ban la iki kambah agi di sngi. La fi bu limit U Blei ma to U Blei udang la mo pynkhiah enga. Diga jingat ka kana agi di sngi pilong bala khia haka kerteng ga jisu. Lesi pidana preng ke jing sosi depression, tension ni ga tai ga jikadu ga jong pi. Wan bu limit U Blei ba te ga di sngi. Ba ga jikmen ga jo try ga di ka bor fi. Ki kambah ga jong Blei kim pat kot kinang yai peteng gajing pynkhiah kam kot ta ki pol ka menshwa gajing pynkhiah ye piru kade di ka klemat ka mynta gajing pelat ni gajing pelat ni addiction gajing pelat ni no gajing pi kirang dan haduh mynta badan dan ka bor ka kerteng rum Jesus Christ lesi piong yanga msyam la pandap shu rum sim jong Blei yanga msyam la mat shu ye kita ki kambah ke bangai yu menshwa U Blei udang kwa ia ka ban the ia kata ki kambah api U Blei udang kwa ia ka ban pandap pi rum sim jong Blei U Blei udang kwa ifi pin ram dom sim jong Blei tonang ya te ka bor batep ye giri ka way how U Blei dan limit fidan kam Jingdwai fidan kam je slot kani ka ni long la kloi ban yarap fila ban long like lo ye ka ban call fila ban long like lo ye ka ban share fila ban long like lo ban comments hu ha ki comments ki jong pi bat kano ka jong pi kani ka way kwa ni tu fi de U Blei u bala ban ye sai nam ta jong pi ki kambah ki jong Blei ki rang ye ap ha ki lenti ki ban swan ki jong pi